Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, mynta ka sngi ka Balang ka kynmaw kyrpang kyrpang ïa ki bakhlad. Bad man ki paid ringeit ki ïalum lang ha u lung jingtep ban duwai na ka bynta ki ba la khlad. Lehse bun na pdeng jong ngi ngim sngewthuh balei ngi donkam ban duwai shisien ki briew ki ïap. Lehse don ki briew ki ong kumno ki ba ïap ki lah ban pdiang ïa ka bor jong ka jingduwai. Lehse ka lah ban long ka jingkylli kaba bun ki briew ki kylli, wat ïa ki briew kiba ngeit ha U Jisu Khrist. Kumno ki ba ïap ki lah ban pdiang ïa ka bor jong ka jingduwai. Lehse ki ong katba ngi dang im, hooid, ka seisoh ïa ka jingduwai. Ynda la ïap pat bad ka met jong ki ka la put, te kumno ngi lah ban ïarap? Lehse don ki briew ki ong tang haba ngi dang im ngi dei ban kamai ïa ka hok. Ynda la ïap pat ym don lad shuh ban kamai ïa ka hok. Hooid, kawei ka liang ka jingbatai bad ka jingkren jong ki briew ka long kaba dei. Namar ki ba ïap kim lah ban trei. Ka mynsiem jong ki ba la khlad, kumba ngi ïohsngew na ka kitab Jingstad, ka don ha ka kti jong U Blei. Te kaba long kumta, ka myntoi aïu ban duwai na ka bynta ki ba ïap? Bad ki ong katba nang im, im bha, bad lada phim im bha, ka long ka jingpynrem ïa phi. Bad lehse don ki briew ki kylli, balei, hangno U Jisu u ong ban duwai na ka bynta ki ba ïap? Ko hynmen ko para, ban sngewthuh ïa kane ka phang, ngi donkam ban sngewthuh ïa ka gospel. Ngi donkam sngewthuh ïa ka jingmut jong U Jisu haba u la wan sha kane ka pyrthei. Bad ka jingmut jong ka jingwan jong U Jisu ka long ban pynim ïa baroh ki mynsiem. Ka jingmut jong ka jingwan jong U Jisu ka long ban pynim ïa man la ki mynsiem, namar kane ka dei ka mon jong U Kpa kumba ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi. U Blei um shym kwah ban duh ïa kino kino ki mynsiem. Bad u la kwah ban pynim ïa baroh ki briew. Bad ban pynim ïa baroh ki briew na ka jingïap, U Jisu u la ïap. Lyngba ka jingïap jong U Jisu ngi la lait im, ngi la lait na ka jingïap, ngi la lait na ka bor jong ka jingïap. Hangne haba ngi kren shaphang ka bor jong ka jingïap, ngi dei ban sngewthuh na ka bor jong ka jingjot. Ka jingïap jong U Jisu bad ka jingmihpat jong U Jisu Khrist ka la tyrwa ha ngi ïa ka bor ban im biang, ka bor ban pynim. Jisu u dang tei ze halor jong ngi, halor ka pyrthei baroh kawei, kane ka bor ban im. Kaba mut, haba ma nga bad ma phi ngi im ha kane ka pyrthei da kaba ngeit ha U Jisu Khrist, ngi dei ban sngewthuh hadien kane ka jingim, hadien kane ka jingim jong ngi bad U Khrist, ngi don sa kawei pat ka jingim. Kata ka mut, katba ngi dang im ha kane ka pyrthei, ngi dang leh aïu? Ngi dang ïap. Ngi ïap mynta ban ïap biang. Lada ngi ïap mynta bad U Khrist, ngin sa ïap bad U Khrist. Bad ngin sa mihpat bad U Khrist. Kaba mut ngi don ar tylli ki jingïap. Kawei ka jingïap katba nang im. Bad kawei pat ka jingïap haba kut ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei, ngi ïap biang. Kata ka jingïap ka long kaba myntoi lada ngi ïap bad U Khrist mynta. Na kata ka daw u Paulus ba kut u ong, ïa nga ka jingim ka long ban ïasanar pynah lang bad U Khrist. Ym dei shuh ma nga ba im, U Khrist u im ha nga. Kane ka dei ka jingmut jong ka jingïap mynta. Baroh ma ngi, haba ngi shim bynta Mass Bakhuid, haba ngi duwai, haba ngi leh ki kam isynei, da ka jingshisha ngi dang ïap. Lada ngim treh ban ïap, ngin ym lah ban ïap haba kut ka jingim jong ngi. Wat la dang ïap ruh, kata ka jingïap ka long ka jingïap sha ka jingjot. Bad mynta ngi donkam ha kawei pat ka phang kaba U Jisu u la hikai. Ngi baroh ngi ïa ïeit markylliang. Ha ki ïing ki sem jong ngi, u kpa u ïeit ïa ka kmie, Bad ki khun ki ïeit ïa ki kmie ki kpa, kmie ki kpa ki ïeit ïa ki khun, bad ki shipara ki ïa ïeit markylliang, bad ngi ïeit ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi ha ki ïing ki sem jong ngi, ngi ïeit ïa ki marjan marpa jong ngi, bad baroh ma ngi ïeit. Bad haba kino kino ki dkhot na ki ïing ki sem ki ïap, ngi ïeit, ngi dang ïeit ïa ki, ngi sngewsih, ngi ïap, bad ngi trei shitom ban pynbiang ïa ka riti niam na ka bynta jong ki, ngi kwah ban leh ïa kaba bha tam na ka bynta jong ki, haba kino kino ki ba ïeit jong ngi ki ïap. Kaba mut, ka jingïeit jong ngi kam shym la kut katba ngi dang im ha kane ka pyrthei, hynrei ka jingïeit jong ngi ka dang ïai bteng. Ka gospel, ha ka gospel U Jisu u hikai kumno? U Jisu u ong, ka hukum ba thymmai nga ai ïa phi ban ïeit markylliang. Hato haba U Jisu u la ong, ka hukum ba thymmai nga ai ha phi, bad phi ïa ïeit markylliang katba dang im ïa ki briew? Khlem pat bynrap kata ka kyntien. U Jisu u ong, ka hukum ba thymmai nga ai ïa phi, ba phin nang ïa ïeit markylliang. Lada ngi peit ruh na ka shithi jong u Ïoannis Bakhuid, shithi ba nyngkong, kaba 4:5, ngi ïohsngew biang. Bad lada ngim lah ban ïeit ïa ki hynmen ki para kiba ngi ïohi, ngim lah ban ong ngi ïeit ïa U Blei. Ban ïohmad ïa ka jingïeit jong U Blei, ka ktien U Blei ka ong ngi hap ban nang ban ïeit ïa ki hynmen ki para sawdong jong ngi. Bad ïa ki hynmen ki para ki im lang bad ngi. Khlem kane ka jingïeit ngim lah ban ïeit ïa U Blei. Kaba mut, ka gospel baroh kawei ka khot ka wer ïa ngi ban ïeit. Bad haba ngi kylli U Blei, kaei ka jingmut, kaei ka jinglong jong U Blei, ngi ong U Blei u long ka jingïeit. Namar ba U Blei u long ka jingïeit, u la phah ïa la u Khun ba marwei sha ngi, ba ngin dup ïai bteng ban ïeit. Kaba mut ka jingïeit jong ngi baroh kawei ka kynduk ha ka jingïeit. Kato ka jingïeit kan sangeh haba ki briew ki ïap. Ka jingkylli ka long, lada phi ong ngim donkam shuh ban kynmaw bad duwai na ka bynta ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi, ka jingkylli ka long, kato ka jingïeit kan kut ha ka jingïap? Hato ka jingïeit jong phi kan kut ha ka jingïap? Haba kmie jong phi ne u pa jong phi u ïap, hato kata ka jingïeit ka la kut hangto? Ne ka jingïeit ha ki kmie ki kpa ka ïai bteng? Lada phi don ki khun kiba phi ïeit thoiñ, lada i ïap kyndit kynsan, lem da ka jingïap, bad haba phi leit thep ïa kita ki ba ïeit ba thoiñ jong phi ha ka lung jingthep, ka la kut ne em ka jingïeit jong phi? Ne phi ïai bteng ban ïeit? Lada phi ong ka la kut ka jingïeit jong phi bad ka jingthep, yn ïai duwai shuh ïa ki ba ïap. Lada phi ong ka jingïeit jong phi na ka bynta ki ba ïeit ba thoiñ jong phi ka la kut bad ka jingïap bad ka jingthep, yn ïai duwai shuh na ka bynta ki ba ïap. Lada phi ong ka jingïeit jong phi ka dang ïai bteng wat hadien ka jingïap, wat hadien ba la thep ïa ki ha ka jingthep, te phi donkam ban ïa ïeit ïa ki. Bad ngi ïeit ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi, bad ngi duwai na ka bynta jong ki. Katba nang im, lada ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi ki don kano kano ka jingeh, ngi buh jingthmu na ka bynta jong ki. Ngi tyrwa mass na ka bynta jong ki. Ngi kyrpad ïa ki jingduwai jong ki ba halor jong ngi. Sngewbha duwai lem ïa i pa jong nga, i mei jong nga, hynmen ki para jong nga, ki don hapdeng ki jingpang. Sngewbha duwai lem. Bad ngi ki Katholik ngi tyrwa mass haba ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi ki don hapdeng ki jingpang, haba ki don hapdeng ki jingshitom, haba ki don hapdeng kino kino ki jingjynjar, ngi khot kyrpad ïa ka bor jong U Blei halor jong ngi, lyngba ka jingduwai shimet, lyngba ka jingkhot ka jingwer jong ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi ban duwai lang. Bad lehse don ki shi ïing shi sem baroh kawei ki duwai haba ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi ki pang jur. Namar balei? Balei ngi duwai? Namar ngi ïeit ïa ki. Bad U Jisu ruh u ong, to ïa ïeit markylliang. Kane ka long ka hukum ba thymmai kaba U Jisu u la ai ha ngi. Te haba ki ïap pat, hato ngi lah ban sangeh ban ïeit ïa ki? Ngim lah. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi dei ban sngewthuh katkum ka jinghikai ba shai kdar jong ka balang, ka balang ka kynduk lai bynta jong ka jingim jong ki briew. Kawei ka bynta ka long ma ngi kiba im ha kane ka pyrthei ba mynta, kiba trei shitom, ngi long ki pilgrim. Nangta kaba ar, ka bynta ba ar, kito ki briew ba la ïap. Bad kita ki briew ki la ïap ka kyntup, kiba poi shisyndon sha bneng, bad kumjuh ruh namar ki jingim kaba ki la im, namar ka jingbym biang jong ki, namar ka jingbym pynkhreh jong ki, haba ha ka por ba ki khlad kim pat ïoh ban khot kyrpad ïa U Jisu lehse. Lehse ki la ïap kyndit kynsan, kim pat ïoh wat ïa ka por ruh ban kylla kaba mut. Lehse katba ki dang leit jingleit, ki la accident, kim ïoh wat shi khyllipmat ruh ban khot kyrpad ïa U Trai. Don ki briew ki ïap accident, don ki briew haba ki leit thiah permit ki ïap. Lehse ngi ïohsngew shaphang ki briew kiba leit thiah permit, hynrei mynstep pat khlem lap shuh ïa ki namar ki la ïap ha ka jingthiah la jong. Te kum kine ki briew ngim tip ki la ïoh por ne em ban khot kyrpad ïa U Trai, ki la ïap kyndit kynsan. He ko hynmen ko para, ha kane ka dur don bun ki rukom ki briew ïap. Don ki briew ki ïap ha kaba pynkhreh ïa ka mynsiem jong ki, don ki briew ki ïap ruh khlem da ïoh por ban pynkhreh ïa ka mynsiem. Te lada ngi ong baroh ki briew kin poi sha bneng, baroh ki briew kin poi sha bneng, wat lada kim pynkhreh ïa ka jingim mynsiem, te ngi dang thok ïa ka Baibl. Te lada lehse ngi dang kyntait ïa ka Baibl, namar ka gospel ka khot ka wer ïa ngi ban long kiba khuid. Bad tang kiba khuid kin poi sha bneng. Kumba ngi pule na ka kitab Jingpynpaw 21, ngi pule kane ka 27, lada ngam bakla, ka pule kane ka bynta ba tang kiba khuid kin ïoh ban rung sha bneng. Kaba mut ïa ki bym khuid, hato katkum ka jinghikai jong ka Balang baroh ki bym khuid kin poi sha dujok? Em. Kata ka long ka jinglehbeiñ. Lehse ki la im baroh shi jingim jong ngi ha ka jingkhuid, hynrei namar ki pop barit baria jong ki, lada ngi phah ïa ki sha dujok, ka long ka jinglehbeiñ ïa ki. Namar ka bneng ka long ka jaka na ka bynta kiba khuid, bad ki dei ban rung khlem kano kano ka pop. Lehse don ki briew ki kyntait khnang khnang ïa U Blei. Wat hadien ba ki ïohsngew ïa ka jinghikai ba bun na ka Baibl, kim treh ban kylla kaba mut, namar ngi ong ïa kum kine ki jait briew ki long kiba mutlop. Bym treh ban kylla kaba mut, bym treh ban pynrit ïa lade, bym treh ban khot kyrpad ïa ka jingisynei jong U Blei. Kum kine ki briew ka Baibl ka ong, kumjuh ruh ïa ka CCC jong ka Balang Katholik ka hikai ïa ngi, kine ki long ki briew ki la pynkhlad khnang khnang na ka jingïeit jong U Blei. Kino kino ki briew ki im khlem ka jingïeit U Blei, ki jied khnang khnang ïa ka dujok. Ka dujok ka long ka jinglong jong ki briew ba poi shato, kiba pynkhlad pura na ka jingïeit jong U Blei. Namar haba ka Balang ka tyrwa ïa ka lad ka lynti ïa ki ban phai sha U Blei ban kylla kaba mut, ma ki pat da ka jingmutlop jong ki, ki la khang ïa kata ka jingaiei ban tuid. Kum kine ki briew ki poi beit sha dujok, namar kim shym la pyndonkam ïa ka lad, ïa ka lad jingaiei ha ka jingim jong ki, bad ki la jied kyrpang ha ka jingim jong ki ïa ka dujok. Hynrei don bun ki briew ki ïeit ïa U Blei. Hynrei don ki jingtlot ha ki, don ki jingduna ha ki. Lehse kim pat lah ban pynkhreh na ki por sha ki por ban long kiba khuid. Lehse ha ka kren ka khana jong ngi, ha ka jingmutdur jong ngi, ha ka jingleh jingkam jong ngi, man ka khyllipmat ngi leh pop. Bad ka ktien U Blei ka ong ha ka kitab Jingpynpaw, ki briew kiba poi sha bneng ki long ki briew ba khuid, kaba mut wat ym dei ban don wat ïa ka dak barit ruh ha ka mynsiem jong ki. Kaba mut ki briew ki im da ki jingtoh bria ne ki pop barit baria, ki dei ban ïaid lem bad ka jingkhuid. Na kata ka daw ka Balang ka hikai ïa ngi shaphang ka jingpynkhuid na kaba ring jingmut na kiei kiei baroh, kaba U Jisu u la hikai ha ka gospel, na kaba ring jingmut na ki apostol ba la hikai ha ki jingtoh bakhuid, bad kumjuh ruh na ka kitab Jingpynpaw ngi sdang ban sngewthuh ba baroh ki briew kim lah ban poi shisyndon sha bneng, namar ki lah ban ïap ha ka jingtyngit jong ka pop, ki dei ban ïaid lem bad ka jingpynkhuid ban ïoh rung. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, naduh hyndai hyndai, naduh ki por apostol, nangta ki John Chrysostom bad kiwei kiwei ki rikhuid kiba hikai shitrhem shalor kane ka bynta, ki la ong ngi donkam ban duwai na ka bynta kiba ïap. Ngi donkam ban tyrwa mass na ka bynta kiba ïap, lyngba ka jingtyrwa bakhuid kin sa nang ïoh jingmap ïa ki pop. Kaba mut ka jingïeit jong ngi ka ïai bteng na kiba im sha kiba ïap lyngba kane ka kam jong ngi. Kaba mut ka Balang Katholik ka hikai ïa ngi, ngi dei ban don jingngeit, ngi dei ban don jingkyrmen, bad ngi dei ban don jingïeit sbun. Bad haba ngi duwai na ka bynta kiba ïap, kane ka long ka hok jong ka jingïeit sbun ka treikam ha ki briew. Te ngim lah ban kyntait ïa kane ka jingkhot ka jong U Blei ban duwai. Lehse ngi kylli bun ki jingkylli, lehse ngi lah ban don bun nia halor kane ka phang, hynrei ki niap jong ngi baroh kan kut ha ka jingbymngeit jong ngi. Hynrei ka suk ïa kiba ngeit ïa ka gospel, ïa ka jinghikai jong U Jisu ban pdiang ïa kane ka jingkhot jong ka Balang ban duwai bad kynmaw bad kyrshan ïa kiba ïeit, namar ka jingngeit jong ngi ka kyndup ïa kiba im bad kiba ïap. Bad ka jingïeit jong ngi ka ïai bteng sha ki kmie ki kpa, namar baroh kiei kiei baroh ngi don mynta ka dei ka jingtrei shitom jong kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Ka dei ka jingtrei shitom jong kiba la trei shitom shuwa ïa ngi, wat ïa ka jingngeit jong ngi ruh ngi la ïoh pdiang kiba haba ki la ai pateng ha ngi. Lada ngi enjoy, de im da ka spah ka phew, dei na ka bynta ka jingtrei shitom jong ngi. Ka kyntiew ka shyiap ruh la ai pateng na ki pa tymmen jong ngi. Na dong sha dong kaba ngi don mynta, ngi la ïoh pdiang na ki, ki la ai pateng ïa ngi. Te ka jingïeit jong ngi ruh kam ju kut shuh. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi donkam ban phai sha U Jisu, ngi donkam ban pynrit ïa ka jingim jong ngi, ngi donkam ban ngeit ïa kaba ka Balang ka hikai ïa ngi, khnang ba ngin ïalong kawei bad kiba im bad kiba ïap, bad haduh ban da poi sha kata ka burom kaba U Jisu kular ïa ngi. Ai U Jisu nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi, nang pynshlei ïa ngi. Jisu ba ïeit, pynshlei ïa ngi da ka jingïeit jong me. Pynkyntang ïa ka jingim jong ngi ba ngin long ki khun kiba ïeit shitrhem ïa me, bad ngi kohnguh ïa me ïa kaba me hikai ha ka jingthoh bakhuid. Ba katba ngi duwai na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba la khlad, ngi kwah ban pynbna pyrthei ba ngi nang ïeit ïa ki kumba me la hukum ïa ngi ban ïa ïeit markylliang. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.